jingim kaba shisha ngan ai ïa phi mynta. Ki sngi ngan ïai ap ki por ban ïoh don ryngkat ha synda jong phi. Jingim kaba shisha ngan ai ha phi mynta. Hello paralok baroh, te la slem ngam ju pynmih jingrwai shuh namar ka jingbun kam, namar ba nga dei tang u khynnah skul. Te mynta sngi ngi wan shoot ïa kawei ka music video kaba kyrteng Bad Phi Sirta, ba la rwai da ma nga bad ine. Te ine ruh i don YouTube channel, te YouTube. Nga kyrteng channel jong nga dei Bhabox Suleng. Phi lah ban like bad visit ïa ka channel jong nga hapoh comment box. Khublei shibun. Te itei ba nadien i dei cameraman ba la shoot ïa kane ka jingrwai, te itei ruh i don ka YouTube channel, te sa ïa sa kylli hi na itei. Kumno ong phi? Ïathuh ka kyrteng channel. Oh, ka kyrteng channel jong nga, Yosif Channel. Te phi lah ban peit lang hapoh description jong original channel jong ine i bah. Te dang katai nga te da myrnang bha nga kren da ka Khasi te mo. Da khublei shibun. Te ïa ka channel ngan buh hapoh description jong kine baroh, te phi lah ban check bad ban ïa support lem. Te nga pan dak naduh ka mynsiem nga pan ka jingkyrshan na phi ba phin kyrshan lem ïa ka jingrwai jong ngi. Khnang ba ngi ruh ngi dang lah ban leh bha shuh shuh ban pynmih ki jingrwai lane ki music video. Te khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi.